Para log nga priang supha biang FP syakane ka channel jonga ka video mata kasngi kade ka khana power syapang uwe unong tu batla ka keme. Para log uwe ukhna utu tharnya na yang kibreu bat ula ai u shala ka keme. Ka haka caka ban sempat u kanang penslur penban u. Kumta ula nang slur bat ula nang tu kiba kham he bat kiba kham koldor kat ba unang san. Hadu ba hakaba khadu ula poi sya ka cing pinyap breu sendan. Anda la kem bat larai yu bat ale yalam yu sya deng pasi. Ula kerpat bakin skobha ban sya yu ban kren pasiau ha ka skor jong ka keme jong u. Kumta la khot ya ka bat la le yalam ya ka keme jong u sya u. Ti anda kala pen sya ila ka skor ha ka sentur jong u. Ula dai tebak bat kala lenyar kliang. Hangta upat ba baya buat ula ki buk daka cing ingkong ya une odokain. Ubam hun tang hado ka penyap breu hanre ubamut ban bamdo sabat yala ka kemede. Dah sengap ya kania se ula ong. Lada kala khanga yanga nato banga sang tu anda long da kung wei hanre kala penslur penban yanga bat lakut yanga da kumne. Teka cing steng chongane ka video ka long ba hikai bhai ya ukhna ban kamai ya ka hok nado dangrin. Te tangane hi khublei sibon.